Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ubak sar langki dekhar, wei negi nong shnong jongkashnong mukro West Giant Hills District. Ulaya tu syamlanot, halor ke jingsha le ben baka jingsha pendik jongki pajba ki basyong basa hakashnong mukro bat baratu haki nong tray ke beat forest jongka sorkar Assam menta deki postnam. Usar langki dekhar, ubah hieng jong wei negi arngot ki balamen saujur haki jingsha sendrai kuli haki pulit Assam haki step jongka arpu ar tarik mulai weng arajar arpu ar. Kibarang dan menta hapadang jingsha sumar Hanegrims Hospital Shillong. Haka jengkran bikilat patai kebuar haka arp sau terik naiwing arajar arpu ar. Ulai tu susu baka jingja haka tu ke step kabala pelong iki pajba ban mi na lagi jongki yeng kisem kadai namar ke jingsat kabaki lepun la slem baha. Persya iki nong terik ke beat forest ke sorkar Assam. Ki buju pendik man la kapur bat ya ke jingle bahe bat jingle meng syaba palat put jongki pulit Assam. Persya iki pajba kibasa hak ni kesnong kabadan hak haput bagi jela Assam. Kan kong nang shop ni nakaliang jong kaying i parit jongi ba don hakane ka hospital ni Grim badan hapadang jong Sumar nakadaw jong Tambor jong pulit Assam hakato ka af arterik man step hakashnong mukro ni nangkong ni penpau jong sungu ya ka sang HYC kebala kloy man seulam yengi man ai kecing yarap yengi bandon kakti kadiang ban mon pengkat bat ngi kom kejing kesam ni penpau kejing sungu skadaya ya kene kebenta pan ngapenpau ru ya kiwe pat kiri orang ba kiwa don kakti seulam nak benta kejing kesam kejongi anyi thu ipi ba hadu menta nagaliang jong government kamdon kono ke asistan kaban nila ban pendap penbiang ya kecing don kam jongi an pha sumar yo no parit jongi agane kecing ja kene ka pen isai ba nagaliang jong government kamdon kemensin sengulam ya kine ke bastam ke saja kasudon no tang kata kemensin ban tep etmio ya kanu kajing jia wat la gitu kesangut ki baladu no ya kamsim kaong bakan asistan andrai ni kum kinong snong managaying kasam imsngu tikna ya kane amar bunsin hi habajia kum kine kaskular tengaktin kajing thok kamdon dengan ong shikentin ro kane ka asistan ka baka ai shikine ki balak klat no ki baladu no kamsin kalong kum kata ka krokodil tes kaba syuai tangdap kenang begitu kibru kinong ba oh ka sarkar kay rabing andre hajing sya kamdai ban ai tang gitu khamtam ye kine ki badang im kadon hapdeng gajing jinjar hapdeng gajing su gajing thar gajing pang kijing mut kijing purkhat kijing kuslai kibaki hap ban mat kumno ban wat pisa kumno ban wat jing arab banyo kalat ban pha gijing Sumar marangi sengtu ke injury kalong serius kamdai ke bakai ke jinglut andai nagaliang sarkar hadu menta ngi nagaliang gijing ngimyo khobor ai bat umdon weru officer sarkar obaban sangi ban ai ke jingarap ban ai ke assurance nagbenta bangin yolat man pha Sumar eu hadu pun takoi Shikentin pat ngakum ngan kren kum unong snong ngadai na kasnong barato
kaba jingai tang lai kilometer na kena ka snong mukro kaba je kadon ka jing sengkya kaba khra hadu kata namar ba nadu kisnam kibanga dang red ngamat gini gi jingja ngaya lade bat ka jing kasam junga ngidon gi jakarap satai samukro hababun ki benta ngimat gini gi jinga ngisai pensengeu sagi bor jong sarkar andrai na kaliang jong sarkar kimpatiau ki imat ki khen ba ki long ki bru ki bathok ki ba skor yangi ki ba song haga bordar andrai hakan tu ka step namar ga jing sat ka mensen jong ki pajba nakapor syakapor kini ki forest jong ka asam ki bat ya ki bru ki jongi hakan tu ka step naga jing sat ka mensen am banse hab yemi pajba bandiman ya gitu ki laingut bakira menmit menyong ladang iong katkum kalau bagitu ki pulit asam ki barak menmin menyong klaim intimate ya sordar klaim intimate ya officer in charge jong ketua area klaim intimate ya kaying kesam kalong no ka kidnapping karena kata kadau ngisim ha kata ka benta ba ngila sat ka mesin nilai no suatu ke jaka bandiman henry na kaliang jong ka pulit asam kim sengap namar ba imat kadon hi kajing pelan kajong ki salendat ban le ben gini gibreu ban le kat bakiman ka kidu no kimsen kajong ni ha tu gasap sangut tena kaliang jongi kam kum kinong song jong kene ka jaka bat ki parajan snong ngi kersan bat ngi kerpat ru ya ki we pat ki paradok prosnam ki badon sajengai na kene ka jaka apin ai ka kti ka diang ramon jong ki ban kersan lam yingi anginang la ban fight ya ka hok ke jongi namar ba hadu menta balai bang iong ni don ya ka hok ha gitu ki benta katkum ka record ka bangi yo ba ka khandau ka siap ngidon la ki jong ki sabut ban sakhi ba kane ka dei ka jaka ka jong henry na galiang jong ka district council jong ka JHADC hadu menta nadu ba jia kane hadu menta om don ka aka bahkan ong lene bahkan komen sia kene ka banta bahkan wan ha gitu jaka ha spot ban sim ya kerai bahkan kedeu ya kene ki jaka don gipor ba wat UCM ro wat ki officer ki batre po district council ro habangi ong ba kine ki jaka ki jongi kinut ban ong ba ngim pat ti kena handrai balai pat kinut ban sanya kalan holding jung tu gibru ki badon hang tu kata kare kajing sakti jong kine ki he officer jong district council wat hadu mentaru na kaliang jong district council ngan ong syai visa cisin ba kamdon kamwan ban tuklar bakong bakan ong bakane kadai ke jaka jong andre kilan holding pat ki pata jong ki bru jongi ki basong suatu ke jaka kidon disebut pan pensakhi andre na kaliang jong government asam kayai pha she pha pat thambor kawai ngan itu ipi ba hakipor kebelalek bat hadu ketugas ni nagaliang jong kipulit jong asam kimju intimate lada wan kinwan baik tentu wan bahek baik wan patrolling bahek baik syadu mukro halor ba kitip ba kadai ke jaka jong ka Meghalaya kitip ba ki ne kibriu na mukro na baroto kiwan rap syato kidai gijong ki ikti ke hali kapenthor andre kat taru ki ong ba kim salia kinwan baik hadu po snang ru ada don uno ubriu ba penthot uba lejbri lej langkha kiwan kem kiwan ra baik menmit menyang kiwan ra baik mensingi mensyai kelam de intimate kano kene ka pen isai ba ka sorkar jong ka asam ka ai bor teli telah hakine pulis jong ki hindrai kat ba ka government jong ka Meghalaya jong ni pat kam patio ya kini ke bro kamut ka khen snap yangi ki basong seborda hadu menta nga kren syai baik nga penrem jur ka jingwan jong kini ke minister apo jong ka senang mukro ka peni ba kilong kum kita ki kro kadai kiba peni khamat tangai tu ipor henry lada shisha kidon ka mensin ke bas ngokhia nak banta kini ke basong bordar ki ba hap po jong Meghalaya wan rengkat
ra bat ki polisi kumno bingin long ki ba safe panchong ha katu ke jaka ra bat ki kot kisla bakin yo jing shania na kinong shong ha katu ke jaka ba kane kadai uput usam jong ka makhalia telada jia baga government jong makhalia jungi kan ong ba kane ni haban penbek ekambumut barok gitu ki badon hang tu ke bayok bat certificate nak senong mukro orang ba senong mukro sordar bayok yang sana di district council kemud kimdon area kimdon ya ka jurisdiction kata kada ke jingkeli baka district council ka haban juba pat ke government ka haban juba tes kaweng ko ban ai jingmut ya ka Meghalaya Police Department langbau DG langbau CM langbau ka Home Political Department trong government ba kat ba phi phidang don hapdeng trong ka jing penbe put ngakwa ban ai jingmut ba implement no da ka SOP nang ba mi ke basong sa bordar ngin sok ban letre lekta ban pendep ki kam ki jam ban lek ban wan ta ka basuk ka basai khnang ba ipaj baru kintip ba kita ki SOP ni dei ban but katkum balatho bat tru bangi ngin sok lada don ke bale kam sniu lada don ki briu jong ki bale kam sniu kiba ke government Assam ka kem iki kara iki ngin suk banbut lang baki SOP tewat ngisngat ba hadu menta kamdon kum kata hapok ki border area barok hot amdei tang hakane ke jaka jongi ndai haborok hot kimdon kum kini na kata ka dau ki jingjar ki briu ki jongi kumno ban fight ya ki case ki babun ki ba ki kimat haki border areas sakawerungan itu epi ba nakaliang jongi kishin basong hapo bordar hangte hamukro baruto ni bunsin ni mat ba wat lada ngi tho ya kading ban thang hing ru ngi sakem lagi forest jong asa wat lada ngi ra da kawaj ban le shalangkaru kishim ya kawaj jongi wat lada ngi be ya kimut ki masih jongi sapo kilangkha sajan kilangkha jongi sajan tu bisnong basong ki bhoi ki pendik ya ki jingri ki jongi hana ki ong ba phimut ban lek tu ding phimut ban lek kane kata ki babun bhagi jing bharat na kaliang jongka forest department jongka asam tewat lakat taru ngiyasha ngi pentip hi wat yo border magistrate ki badon hagitu ki poru bari police department ro kumbanga ong menne imat ki kin snap yang ki basong hapo bardar kimpat yo ye kine ki jingjia ke jongi da ka mesin ka basong sat mesin sngodom ngimban sengi hapsim nya ka anyakti ngangan ong sha da hangne ba lada UDC jong ka West Gentle Hill lada border magistrate badon hagitu ki jaka lada ki le neglect che kane ki jaka ken mau ba ngim ban se nyahap ya fight laka jong ngiham ban se ban wat ye gitiar bangin la ban yada alade namar ba kajing neklet ke jongki ban pha ya ki fus ban ai ngi ya kajing yada kum ki khun ki jongki ki ba ki ngi ha pa po jong ka Meghalaya bla chu so belum bat sosun ya kari bejai benriu jongi bana kapor syakapor ila sya thombor na kapor syakapor ila long tang kiken hon seng balang ban lit pech hostel nani ban lit tam ekimet yam la kalong hangte hapo rilom janjahel nani la kalong hangte hapo langpi ngapan ken mawi kijingjau snam ara shipho ti hakabakum kini kijingjia asngo ban ong ba ulo badum ulah ka shisha yukri bujai benriu hakat ko step jong ar tring ngem sim lapoi perkat ba haduk santli kemensim kiba lui lane kitigi mesim kiba koridor kilahap ban lej no hakarta kabam par simla tho le si leng bau tau unong tho ya karta ka jong phi jonga habang imane po sa prthai te habade bat ka jingjia
nang liang jungi gum kan hon mar ngila hiar hangte hakati shnong mukro naduk arpar trek mustap ngila dan haduk menen ka sngi ngilawan phai nantin pok mukro te hab de bigi jingjia ngi kom ka kan hon sang balang ngi namla kham da kan tho yang ni ka sarkar meina ka sarkar MDA nah haban ong sarkar meina namari ya ka jai ben riu khasi jain tia jongi kam shamla treat kom kata ka khon try ka jongki ukon rat ya ka jai ben riu jongi shamla treat komba la treat ya ka jai ben riu garo la ni jai ben riu chek tila le meina haba ong le meina ka sarkar meina kamut ka jing e kam shamla ai 100% tede nam mar ka jing bom ai 100% mi ki bakum gini ki jinja yo snam te na susi ban ong yipi ba ha ka tukas ngi ka ba kinong shong shnong jong dengan mukro kila le ban dawa ban plat no ya ki breu jong shnong ki bla syakem dan syaban ha ki breu jong asam police na susi ban ong ba ketika mai clear police ka ba don ki breu jong ka hangte kumnu saungut kila pen i ya kan jinglong nervous ya kan jing bom ler ka jongki kila dan kita ki weapons ki bobiang ban ikon parsha lane ban ya open fire lang le se bat ka sam henry kila long nervous kim la bat kila wan phai kum ba ngi haban ong kum long shumprong kila kan randin no santli kemen jong kadok kasam jongi kila yap hangte kini hakajaka ba kin retaliate lane ban yakun markliang kiwan phaino lane kila pendam nyumat lane pendam terang kani ngasngobon ong ba ngi pendram ya ke police department lane kami klia police lese ngalabon ong kade ka weni department ka baju pen i ya ke pawaan tang po nong ba shlong ngi i hasketриat ngi i nadu nanti ne po maumot civil hostel lang tay kini bentai ki area hadu ki additional secretariat ngi i ba ki kam don kata kaman gamo lani ki company doksa ka jipni doksa jong ki hi galong tang ya ngi ki kan hol sing balang ki bom don arms ki don weapons henry ban ye compare bade bar ki bedon tiar kilong kum ki so pendam tudang dinang leng jongi kum ki kan hol sing balang nasuo ban ong ban ai jingmut nang ni sekmat i mekla police lada pidan pot nong ba shlong kala de ye phi ban nom phong patron shu ladan kam ye phi ban pen thamai no uniform na uniform ke bo phi phong bro kata phi pen i ki jan yong ki jong phi pen i ki jan khal ki jong phi su ban ong phong no da kasalwar ne phong no da kaskan phong no jiti khong dong bat ye ga badai ban pha shaki khaput na sngau bha ban ong lada phi yo ye ki bokum ni ki pulet ki ban nervous ki bakyo thathat marsni yo sngoi kitang suloi jong ki we pat ki jilla sngau bha recruit no ye ki samla jong ajai ben re ki badan ye kata ka jing e jing thrang ban penne pensa ye kata ka khandau ka siam na sngau ban ong ha bade bat ka jing baki ni ki instructor la phi sngau ba phi duna khot yengi na leng jong HYC ngilong ki instructor haman la police training kabangin ai ba kumno ba phidai e kendo yo nong shun lani kendo ki enemy philong ki ba shenrang muslim bat ba shlor ba le mat liang hagju ko por ai jimut ya ka mekla police so ba ban shemro ya ki jing hikai na ka Mizoram police department ke ka bakala jia Mizoram bat Assam le se ai ba ka spirit lani kata ka jing shem keliang ia ketuka policy terikam jong ki Mizoram police ai bakan don hapo jong phi ki mekle police dinang leng jongi ko mo pletep menen geski ngilai lebyang sai sisen hangte po song mukro ngilai kendo ya u CM pada ka ji kendo jongi pilai i bangila welcome ya u lengba daki slipper jeri lani kitiki slipper ki blasha ngilanyo namar ba ki slipper ki bla kentan bom pongsho do mono namar balai ni haban penman kam kai ni orang ba ubah kam ru CM jong ka siet na khlia namar ka jinglong
kajing penman kam kai jong u ya ka jai beriu jongi lengba kanika boundary dispute pring kam khia ber Assam tenak leng jongi ngila kentu u baya mentai support habde ba ketika kadong than yang tai bakadang don hapadeng kata kajing songs air de benwan ra no da ki pulit ki balong neutral dan ki CRP force bat hagajuk kepor habde bat kata kajing ai compensation kalong thamula namar ba habangi pe ya kajing ai jong ka government of Assam ka ai san pholang nakam tau tu we police guard jong ki forest guard jong ki te sit makla ka ai tang san lang yakini ki santli victims tenaga jongi gila dawa badin penhe yakini ka amount nakasan bat hagajuk kepor habade bat kitu ki polit ki badan kiti yakini ki kes gila dawa ba nakliang jong Assam police kadai ban hanover chapo ka Malaysia police khnang ba ka kes register bat ya nadong sedong kan le ka Malaysia police nginam sohun tang man ong bala transfer lanin punish leng ba ka Assam police hari don kami ki bakin ham hakata ka jing pensitom lan haji thoket jong Malaysia police ti kini hi kilong kimat banang leng jong ka HYC niwan hakane ka chanmit